Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ha ka khat santari gubnai nailar arajar arfuai u MDC jong ke Nongston uba Gabriel Walang ula penrem jor ya ka cingsha siat yap jong uba Cherry Starfield thank you pada keju ka por ukwa baka sorkar kaladai ban IT ya kini ka jingjia sha ka National Information Agency bat kum juru sha ka Human Rights Commission. Hagajo ko por MDC ka Nongston ula pharu ye ka khubor sngolam sha ka yeng ka sam jong uba che uba labam ko ai hadwar ublai. Ngarap ka jing sulango ya kan ka jing jia ya ba Cherry Starfield ba kwai dor blai ka bala jia hak tu sri hak ba menmet kala don ka jing lek ban shifti shimno sendang ya ka jing yem ka jing ni i ki press ba fer oro ki bala keren bat ki nalu ki sodashnong i ki khon ki chokiro ki lapan pau ya ka e ka bala jia bat kono khatap ka jing smosi bat ka don ro ka jing pandram jor ka daktai ka ka jing jia ka bala jia ha ka ka yen basam ka joki na pat pau ne ba don ro ka jing sno ba ka sarkar kala dei ban IT no ya ka jing jia ha ka na ye bat kum juro ba kala dei ban shimti da ka Human Rights Commission ya ka jing jia ka bala social kai ba sutrin ya ki pat no system kam tam ha ka ka bri ni nyutra bat kum juro na yu i ba bunsin ba kadon kathma ha ki riju ka parthai ba ko wei ba ko portma ki la don de ki suloi ki breu ki baking de ki suloi nda ki dang don ni ta ki prisoner ba hare hangni pa de ngai i ba kum kataru kam don ha ba ki pe ta ko Kashmir ro aba ki pe mursin ba ki lek red ki sipai ki pulet ki si ai laisin ba un saranda no bon pendam no ya de ki dang IT na ka benta ba ko breu ko ban im ne ko ban yam no laisin ki IT wat la don ka jing ya siat pramakiro handrai hangni ngai i ba kam don kum kata ka ba ong ba I like you ba un saranda ne ba un kran kanu handrai marele la shu snow ba balariu da tang suloi bar ka jingjia pro ba ba ong ba don ka encounter la ka jingile kumno kala ban long ba don taksi kuli uto kuli ubare habala don kum kata ka jing set kumut la kumno la de ba don khambon ki kuli na ne ka jing snow ka jing set ndai hang ne pa de la ong ba don kam da tari para kwada kam tari hato ita ki nong set ru utang ubei ban sulit set ba chikuli ne ki don ki wei ru ki ba lelang handre ni i hang ne pa de kala long be tang chikuli tengah so kumba ka de kala long kumba la plan lupa la mudur lupa kumno ban penduk no sedan ya ka bensim ke koridor jong baches ai ba bursin wa ka rai ju ka sarkar ro kila IT bor bong swaban ni kem you know kidon kam ban ya thu yo sorashno hi soda ki di batep han rai hang ne ru ya ka ta ru la ya lai